Balei pi baro ki parlok ki ijek junga soisin ngapriang sambai pi syakni channel kalawi ban saindur na kerman scam lengba kani ka video kan menra ya gajingkala na ga benta ki kun semla jong ka jai bin reu ga jongi ha ga juru ka pol nga karpat pas ngubha wanam klet ban like and share ban subscribe ya kani ka channel na ga benta ki wipat ki video ki bangan sabrut hapo jongka Balei kynthei kamdei ban pynpaw ya ka jinglong lyngkhuid lane ban that ya ka met jongka shabar kata ka de benta ka ban wanra hakne ka video ka bamta habong pynpaw ya ka jinglong lyngkhuid ka bamut ka de ka to ka bom tap ha ya ka met la banong ba tang shipo person na ki benta jong ka met ki batap jai habang kren ni ka benta dei ba ka bisya ne ba ka tuklar ya kam jong ka wepat henry de ba ka snukhya namar ka jingla nang du pat ka jinglana troino ka akor ka borom ha ka long briew ban briew bat juru ka jinglana do bat ka jinglana jano jong kiriti ki dustur jong ka jai bedreo ka jongi aswabin poi sha ka phang pedeng jong ka ne ka video khinyat tu ni pe chwa ka e ki ne ka mat kat kum ka jingta jong apostol paul usakru jong blei ka mat jingi ka de ka temple ane ka yingshong jong an sim khoi tel dau no no ru mo penjat ya ka yingshong ublei ru unsa penjat ya kita ki penjat bat ki penjaklaya ya ka kata gede ka dur jong kemet ke jungi bat hang ni ka don ru kata ke jing maham nag benta kita ki penking bat ki bale persya ya ka dia menta ngin poino isya ka phang pedeng jong kene ka video ka boong balei ka kynthei kamdei ban that ya ka met jong ka shabar don sautli ki jisha balei ba ka kynthei kamdei ban pynpaw ya ka met deng ku ka shabar ka banakong ka met lyngkhuid juga kynthei ka long ka jingriam ka bapa bat ka bakring ya ki kmat bat ya ka donut jong usandang breu la bendon ka jingkeli ha kana gurkum menta pej ya kene ka du ka bom yui ya ka do shabar ka ape bat kuno pisngo don ge bong wow jingi tanat ji te menta pej pat sa kene ka dur ka bom da bha ya ka met kuno pisngo don em ka reaction ha ka met ka jongpi kani gede tang kedua dia ada day bangi i markmat ya ka kynthei ke bariam khla lane ke bariam lyngkhuid hato nyela ban khap lagi khmat klem da pej lane klem da katyang din ka na tharai omdon di bala klem da pej haba ki kendu lane ki i ya ki bakum kita day ne kini ke daw ba ya kamet lyngkhuid ka kynthei la penterium mika kum ka magnet ka badon ya kata ka bo pentan lut ya ki kenjanar paro ke bumut ki khmat ke jingmut jimberkhat jong shinrang ki long thik kum kinar ki basya tan lane ki basya ring no ha o magnet ha boong syatan ngangai baro kisnrang kitip bat kis kutu ba balei gelong kuta kadaw kolong na kita ki sense organ ki badon ha kamet briew ki ba mari i ya ki no gino kuta ki kloi ban bat ban kem lada day ya ka basniu lane ya ka ba don arjing mut ha ba kynthei ka riam kumtei kawai kelong ban pen i ya kata ke jing snow long standard kabukwa on pen ki pair ya kriam jengka na ki wepat kabar kalong kumba ka pen i thu lane pen i dak ya la de ba ka de ge nong dimet kriam khnang kumte kalong ban atrak ban pen skuin bat ban pen kwa brai ya kisnrang ki ba pej bat ki ba i ka henry kam tip pat ba kata ke jing le jengka kalong pen ban kum ba ka ti le ya la de don ka kantin ka bong ha ba pen kwa hisin gesngi ken saja kwa lada pimnya ye kata sampai tu bha ya ki bukum kita ki briew ka e ki banja ha ka jingim ka jongki ka baar haba ka kynthei kamda bha ya ka met ka pin kharoi ya ki kam snew ki kam awya khindiat pengin paidin sa ki snem ki ba kaman suwa ki snem ki ba ki smartphone ki internet kimpat kan riba nim ju yu i ha ki kod khobor ba kan don kata ka jingra bor ban le bijat ya ki khlum khana henry menta wat ukupatra yela ka khun uknyi yela ka persa kim salia bende ikite ki kam snew ki kam orya mano bahikai mano batai ki hato umdei naga baki pej lane naga baki i gitu ki film lyngkhuid ki film orya ki start wat bnia ki batai ba briew lane ka briew ki basai pej ya ki dur ki video lyngkhuid ka jabing jungki ka yai perkhat bat ka yai mundur bej tang sha gitu ki benta nangta onda ka jabing jungki kamla shu ban control hangta kita ki baro kin sami pau perthei te la da ka kynthei ka riam hot na ka riam seksi kam da bhai la ka met ka phat ka jongka kan don jingi pet ayu na gitu ki baak ya kita ki film lyngkhuid ane ki film auria
Atau pila jui I yau briew balatangan ba uban kentat ia kabam. Kalong kum juru lada ka kynthei ke pen skuin karyam pen imet pen ikapo ke pen ilbong kalong tek kumba upet ia gitu gi film te haba man ke poru unla si klem da perkat bat pan bedor ya ka habala jur kata ke jing perkat bat ke jing bedor ka pen kelano sya ke jing kwa prai kumta ke sami kata ke klim ka padlock ka mi kata ke jing rabo bat ke jing le bijot wat hadu bat simno ya kata ke jing im jong kita ki victims don give ong kasyong ha ki jaj briew endoing ong ipi lada daj uperjong na ibenta jong kemet kejuni hato nila klem da trut klem da pendekti kebalai haba kynthei kamda bhai la kemet kathat yala jong bad ya keburom jong ke ying kesem don ke jing ong na uding lai thu ya ki so jong u kalong sya kumta ha ka jing im jonga jing pi tang na giriam lai thu ya ke jinglong jungi kumdon u briew la ne ka kynthei briew kabudan burom kaban pong ya ki jan jinap ki baklam ako ne ki ban le ye ki kamsi ki kam oria henry de tang gitu ki thainuti theoria ki bom le rain ki bom salia ban pong ya gitu ki sapti dan iska dan ki patlun ki batang shitada akoi na ginya kren hagide berkete ki banta don uwe ubala klikumne ja ayu haba kynthei ka pong ya gitu ki jan ki batang shitada ki bayu ilut ya kamat kalbong shabar uwe niki ula jubab kumne bun giban isi bat giban rinben yeka kin ong karyam khala ayu kebakum kate donru giban ong ikun yomom kibom don shu iya ka ko burom kibathat yela ka ran ngerep hakmat ki henmen ki para hakmat ki kni ki kong nangta kin donru giban ong ki thei dakat ki thei oria ki ingkong shalangmat kibom ye kibom snutenat shu yela ka riti ka dustur yela ka riam ka bet la jong kibabut tengneng ye jong ki we bat kumta terter balai kimi kum kite ki jingkli kadau kolong ba ka society jungi kampat long kum balong ki wepat kiri ki badon hala ki jong giriti ki dustur ki balak ban pong ya ki jan jinap kat ba ki mon namar ka society ka bakidon maki kalong hakta kurkom henry ka society jungi pat kadang ya khuid kadang ya kyntang ya ka syongkha syongman kadang bat ya giriti ki dustur kadang khen ya ka pap ka sang kadang tip ya ka akor ka burum bat kadang don kata ka jing penyaper happening ka hop bat ka pop mudur menta lada ye ka beach lifestyle lawan ra harilum kasi jintia lane ki khon samla jong jaj benru jingi kin riam kumte briew ki bapet bat ki bai kin ong kin perkhat kumno khalam pep kin kinno kin tho kin ong ki briew ki baklam akor ki bom tem shu ya ka ran garam ya ka pap pasang bat kumta terter haba kami kan nam sniu ke bakum kata nangi omde bangi thatang nyade henry ni thatru ya ke burom jongki kimi kipa pat ya ke ing kasam jingi baro kawe kabasau ka penduk no ya ke riti ke dustu jong jaj benriu jungi ya kano ke jaj benriu la tip lai thu ika na ke tin ke baki kren bat na kriam ke bet ke baki pong te la dai ki te artli ki belong ki num jong jaj benriu ki klet ni kan tai no iki suki ke jaj benriu jingi kan du bat kan jak klem no paling ongum ta kadau kolong ba briew kila ya be ya kata kejuk bat ke jikla kan dia snem chwa bun ki kimi ki pa ki bersya ya lagi kun ban pong ya ki jeans ban pong ya ki patlun dai do ki patlun tai ne kino ki riam ki blong khla henry kita baro kat banang mi kisni depor kilnan kelas 6 nang kelado bat kita ki jin bersya jogi kimi ki paru kalanang jano te haba ki briew kira be ya ke juk bat ke jingkala kan ayu ba kan ne karyam khalak sni kan long karyam ban ye pong pai ba lada na ka por se ka por kumne yi ai bot ya karyam junggi we pat perkhat mapi se kan poi kalawe jong ga jaj ben rew jongi teng haba pej ilong thamula shisha kata ke jing sngo start bat ke jing sngo stanta kiryam ki ba ki we ki jaj ben rew ki panan kam ha ki beach ha ki club bat ha ki film ka ba ki thei samla jungi pat ki pong ye ki haying hasam haki yau ki hat bat haki we ki jaka deyang ne baga ketin ga ong kajing start u briew hakmat u blei kalong kajing ipe abang kren ye kene ke benta kin don ki bas ngomong bat ki bom pediang nika henry tang ga we kwa banong na ka benta kito ki barang snguthu ya ga bas niu bat tua pha wa ngimdei ban pet lane ban bisni ya kita ki nong nasni bat bro ngimdei ban ya lok rengkat lam bat ki namar landangi pet lane nia lok rengkat lem batki skuski ngiru ngin haplang hagaju kejing sniu kumki lane telak banlong kampalat banki kadu lengba kene ke video ngakentoi kun semla kentei bat senrang
sebelum kinong tei bat kinong sandur ya kalawe tongin long di bastak bat ki basimpang menjet bat bisya ya keno ke basniu bat keno ba habang long ki bat nang da start ai ba kata jingnang jing start kantang shan taba om sya ke basniu Henry sya ke jinglong babha kajing start ke basisya kamdei ketu bakiwe kinyo bat kren ben nane bat keno Henry kajing start ke basisya kadai ketu ke baborok ki briew ki ki yaro tokin mauru ya kene ke wei bakamat tuni kalong kaying syong jong umasim bukhoid tungin pun khoid bat penyentang ka da ke basumar bat pikir bahai ka laha ke bam keti kup pesem tungin pen internet dika om da kiriam khala ki bat iset met ban pe bagi briew ki sngu ki sngu tenat Balei na jong ru un sung bahai ni un ri un sumar uni daru ni nasibun ki sniu ki jing thala Henry ladang yim nyokor pat yela kamet la jong ke jingjot ini kala ap lupa namari ki bang ngile ya kata nyok diang ngile pa nyok ru ya ke bainong ke bapa bat ladang ngile ya ke basniu nyok ru ya ke bainong ke basniu kublech pun blen yo ban kerkoi pi tolong pi ki basat ki baklan tak adu bangin sai kendu hagwai pat ke video